jar uba kentat ban long uba khut ha ka jing im u kentat yo blai ka ten ka jong blai kong na ka kong thei solani ka lonong ka basau ka khot ka ba nyo bat ba pra ka ong kum ni namar u blai u la khot yangi om ya ka jing bom khut henry sha ka jing pen khut na ba kumta jar uba kentat kentat yo brio henry yo blai uba ai yo men sim ba khut jong u happy các tin cái jong blay cái ông jar uba kentat ban long uba khot cái jing im u kentat ya blay ông các tin cái jong blay namar utray sham khot ingi sha kata ka jing bom khot ông các tin cái jong blay henry u khot ingi ya ka ban pen khot habangi ngla rai ban bot yo trai ngim la ban im ya ka to ka jing im perthai lan cái jing long perthai ka jing im ka jang hab japi ngi hab ban pen kala ngi nom dei ban pen sriem henry ngi hab ban pen kala ban pen thamai compare la dang la jabo man shwa henry habangi la bot yo trai ngi don kam ban pen khot namar utray sham khot yangi sha kata ka jing bom khot henry u khot yangi sha ka ban pen khot dei namar kata ngim la ban imsa kumbangi im man shwa habangi la bot yo trai henry ngi don kam ban pen kala sha ka bat thamai namar ka kten ka jong blai ka na ar koren gal nong basan khot ba khat nyo la dau eu ru la don hau chris u long u jing thau ba thamai hakami kiti ba rim gila du no bat ke ai gila chalong ki ba thamai ong ka kten ka jong blai dei namar kata ha ka jing im ka jong ab jong pi habangi la rai ban bot yo trai ka jing im ka jong ngi nam la ban long sa kita ki ba bom khot ngi dan kam ban pen khot namar utrai khot ngi ya ka ban pen khot ka kten ka jong blai kong na ba kumta jar u ba kentat kentat yau brio henry yau blai uba ayo mensim ba khot jong u happy jar uba kentat ban long uba khot jar uba kentat ya ka jing im jong u ban pen khot ya la ka jong ka jing im kentat yau brio henry u kentat yau blai yong ka kten ka jong blai u kentat yau blai bala ayo tau mensim ba khot jong u hangi bala ayo tau mensim ba khot jong u hangi ngi kentat yau blai la dang ngi kentat ban long ki ba khot ya ka jing im ka jong ngi kentat yau blai Ublay unum la ban shong ha ka jaka ka badap da ka jing jaklia da ka jing klim da ka jing auria da ka thok da ka syukur la ban shong hang ta da mar ublay ulong pokoi dei na mar kata bau khot yang iru sha ka jing pen khot sha ka jing bom khot kan mau ya kata para syakri ka dan kam yang ai pi ban long ke ti khon ka jong trai ban pen khot ya ka jing im ka jong ni ho nyim long perfect ni don shibon ki jing bakla ni don shibon ka pop ka ban ngi le henry ngong pi dala de ngi nom la ban long perfect lara klem utau uba perfect ha jing im ga jangi uji su ni don kam ban wan show ji su ban pen khot ha jing im ga jangi dau mdai dangi dau ha jing im ga jangi dei namar kata ka don kam ngi bangin nom pen seriem yala de bat kan ka perthai hande ban pen keladur yala de bar ngi ka perthai lada ka perthai kan klem ai ba ka perthai kan klem lada ka perthai kan thok ai ba ka perthai kan thok lada ka perthai ka penyap ai ba ka perthai kan penyap hande mangamat bampi nyim dei shu ban long kum kita kiru perthai ngi don kam ban yai pen khot ya jing im jungi lada kata ka perthai ga yai le kum ta mangamat pi nyim don nyim dei shu ban le kum ta kata ka dei ka ba ngi pen khot ling ba ka ba ngi im bat utrai dei namar kata ai ba jing im ga jong ab jompi ngin pen khot ya ka dei namar kata ka chen ga jong blai kong jar uba kentat ban long uba khot ya ga jing im u kentat yo blai kentat yo blai mdei bo kentat yo brio ndai kentat yo blai nga chen ga jong blai dei namar kata wanam ai ba jing im ga jong pi we pe ga yo sko ya ga ni ga kubot pi kentat yo trai pi kentat yo jisu ga jing im ga jong pi da ka ba ngi im arti ngi im jakhlia ga jing im ga jong wanam sha ba pi dala de pin kentat yo trai handai khot yo trai ha po ga jing im ga jong pi ba trai dio ba thau thmai ga jing im jong pi ba pin long ga jing thau ki ba thmai ngai skam pi osgo ya ga ni ga kten ga jong blai ba ngai skam ru ka long ga jing gar khu na ma ta ga jong pi i we pe we ki ba ngap ba ba kloi ban pdiang ka utrai dong gar khu pi ba utrai dong yo ka buram ban thau thmai ga jing im jong pi na ba ta ka buram ga jong amen